To, ine i bah, ine i babha sha i la wan pynphai ïa ka bek pisa, hynrei i mat i ba tam nyngkong i la shu heh pisa, te lei lei mo i la ïoh i kiang ban donkam i tiar. Te ine i bah i la wan pynphai. Te ine i bah. El khwai re. Ling slip. Tadi ai bayarong. Te nyngkong nga ai khublei ïa ki nongpynïaid jong kane ka Jingïakob Khai Dohkha kaba dei ka sngi Independence Day hangne hapoh Phyrnai. Khamtam ïa ki nongpynïaid, ïa ki jong i Sordar, kumjuh ruh ïa ki jong Bah Jamarthong, nangta ki paralok, nga khublei kyrpad bha, nga trai baroh khoit kiba don bynta kane ka jingpynïaid ïa ka Jingïakob Khai Dohkha kaba dei mynta ka sngi hangne hapoh Phyrnai. Ka ïa ka long jai jai, bad ka long sha kaba ïaid jai jai. Ha ki peit ngan ïa ki kumba ba kham duna briew. Hynrei la kata ruh, kumba ka jingïaid jai jai jingpynïaid haduh ka ri khmat mynta ngi ba ka long kaba ïaid jai jai. Te khublei shibun ïa ki nongpynïaid kiba la pynïaid ha kane ka game. Bad ka jingkhublei ba kham kyrpang ka long shuh shuh ïa phi ki paralok rawon, ïa phi ki paralok khwai kiba ïeit jong ngi na ka por sha ka por. Lyngba ka jingkyrshan jong phi kaba kane ka khwai ka dang neh dang sah haduh kane ka khmat kaba mynta. Khublei shibun ïa phi paralok rawon, sha shkor lem ta khyndiat ki don ki program na ka liang ki paralok jong ngi. Te ngan pule shuwa kawei ka notice ka jong nga kaba nga nga ïoh bynta shi ktien shi snem bad khwai hangne hapoh West Lahi West ba ngi ïoh tarik shimet marwei ka dei bynta shi ktien shi snem. Baroh ki don ki member kumba lai phew saw ngut, hynrei ngi ïoh bynta marmar shi ktien shi snem. Pynlehkai mynta ruh hynrei ngi don bynta bynta ki paralok. Hynrei ba phin ba ïoh marwei ki dei bynta shi ktien shi snem baroh ki member kiba don hapoh ka list jong ka association. Te kata kawei ka long ka dei ka tarik ka jong nga kaba sa long ha kane ka jaiñ kaba wan sha shkor lem paralok. Ka jingïakob Khai Dohkha ba pynïaid da i Bah T S Lyngdoh ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei hapoh Pung Shnong Laitumkhrah kaba hap hapoh Eastern West Khasi Hills District. Ka lynti ba mih na Shillong sha Mawmaram lane na Nongstoiñ sha Mawmaram, ngin buh ïa kaba nar hangtei Mawmaram. Na Mawmaram ka mut kan poi sha Nongthliew. Ha Nongthliew kan buh ïa kaba nar kaba sa leit direct beit sha kane ka pung hangtei hapoh Pung Shnong Laitumkhrah. Ka tarik ka dei 22 tarik bnai ba phra 2026, kaba mut ha kane ka sngi Saitjaiñ kaban sa wan. Ka por ban khwai ka dei 9 baje mynstep haduh 4 baje janmiet. Ka dor tiket ka dei 1500 shi rwiang. Bad ka pung kaba sngewtynnat ka long beit tang kawei ka pung kumba long ka dei ka pung Phyrnai. Tang ba katei ka pung ka dei ka pung kaba dang kham rit. Te kumba ong ka wat ka pla namar ba ngim lah ban shna ki prize bha namar ba ka pung ka dang ñiam tang kumba 2000. Te ngi shna ki prize. Kumba ngi ong mynta, ka don tiket ka san spah, ka prize nyngkong ka dei beit tang 5 lak, kaba ar ka dei 2 lak, kaba lai ka dei 1 lak, kaba saw ka dei 1 lak, kaba san ka dei 1 lak, kaba hynriew ka dei 1 lak, kaba hynñiew ka dei 1 lak, kaba phra ka dei 1 lak, kaba khyndai ka dei 1 lak, kaba 10 ka dei 1 lak, kaba 13 20,000, kaba 12 20,000, kaba 13 20,000, kaba 14 20,000, haduh kaba 15, khynñiuh 20,000. Halor kine ki 15 tylli ki prize ba shakhmat, kin don kita ki consolation prize 20 tylli, 44,000 marwei marwei. Te kaba san mynta ka long baroh 35 tylli ki prize kin mih beit tang na kawei ka pung. Bad ïa ka kumno kumno, ngan ai jingkyrshan ha kane ka game, kaba dei ka game jong nga. Hangtei la ke la sik jaiñ, nga ïoh se ym dei tang kane ka prize ka pynlait ha kane ka sngi. Te ka por lyngba jaka la sik ha kane ka sngi Thohdieng, ka por lyngba jaka ka dei 12 baje mynsngi, ha 21 tarik, 21 tarik bnai ba phra, 2026. Shisha ki lyngba jaka u dei lynti. Lada don kiba pynkheiñ ïa ka por lyngba jaka, ym ba sep ïa ha ban dei beit ïa ka tiket, te ïa beit ïa ka por, por ka wan, ïa leh ban poi hangtei kumno, hapoh ïa ka 11 baje. Te ka thymmai phra bynta ha ka 12 tarik bnai ba phra, 2026, mynta ki pynlong hangne mynta ki phra bynta. Te mynta ki paidbah ba peit ki sakhi ki don ki 30 ngut. Ki la wan ba sakhi te ka ki ar tylli kali, baroh ki thep lut ki dohkha ka poi haduh 9 kwintal 57 kilo, baroh ar tylli kali ki thep lut ki dohkha. Bad ka prize ka kham shakhmat ki don 46 tylli. Nga trai ba la peit ha ki mobile phone jong phi, la like ïa ki video, sa ïa peit bha hangto, kumba ki thep hangto ki dohkha ha kata ka sngi mynta ha kane ka 12 tarik. Te kaba sngewtynnat shisha ngi ong ïa phi, kan don ka lucky draw sha score bha. Ka dor tiket ka dei 250 kawei, 500 ar tylli. Ka por ban pynlehkai ka dei ha kajuh ka sngi, ha ka 22 tarik, kan pynlehkai ha ka por 3 baje thik ha ka por janmiet. Ka prize ka nyngkong kan ai da ka trok 12 tayar BS4 2020 model. Kane ka dei kali ka jong nga, ym dei kali jong no jong no. Kane shu ïa phi paralok phi kham bha ka ïoh khan ta kam bit kam biang kamai kajih. Dei jingshisha kane kali ka dei, ka dor jong kali ka dei beit 19 shiteng lane 20 lak. Dei na kata ka jong bym bit bym biang kamai kajih baroh ngi tip lut ka don ka thaiñ West jong ngi. Namar kane ka ïoh hat dewïong. Ngim bit ngim biang shuh kamai kajih. Kane kali ngan kane state 2020 model pyrkhat phi dang tang 5 snem top. Kali ka long ba dang tip top ruh shu dang naduh tip top ki sla tam te. Ym don juna ka biang de ruh. Haduh kali ruh nga tharai phi ïohi nga la pynïeng beit ka pun jingkitchuar. Naduh kane te ba dap. Tip top beit hangto. Lada phi leh poi biang stage neng. Te nga ong ïa phi, ka dor kali ka dei kum ka ïoh hat ka dei beit 19 lak shiteng lane 20. Hynrei na kata bym bit bym biang kamai kajih nga mynta ban ai noh ha ka lucky draw. Lada phi shim da kali, kata ka dor kali pynïoh beit. Lada phi shim da ka pisa ngan ai beit tang 12 lak. Nga ong ïa phi namar ba kam bit kam biang, lada ai beit kum ka dor kali nga tip ba phi shim beit da ka pisa cash. Te nga kata nga ïathuh ïa phi kata ka dei ka prize nyngkong. Ka prize kaba ar jong ngi ruh pynïoh da ka kali kaba thymmai, Alto K10 brand new. Pynshim kane ka Alto K10 brand new ruh, rah da ka cash 3 lak pisa. Ka prize kaba lai ruh da ka Scorpio brand new, lane da ka pisa 1 lak pisa. Ka prize kaba saw ruh da ka Scorpio brand new, lane da ka pisa 1 lak. Haduh ka prize kaba khatduh ki ai da ka brand new Scorpio. Da ki treh ka da brand new Scorpio rah da ka cash 1 lak pisa. Te nga kyrpad ïa u Kyrwan ka dang ka thaiñ jong kane ka thaiñ West. Nga hap kam trai ka West ba ka dei, nga ong beit ba ka dei ka jong la jong. Namar ba nga ruh i pa jong nga ruh dei na pok Malangdap, ki paralok. Na pok na Nongstoiñ. I pa jong nga dei na Malangdap. Te nga kheiñ beit ka dei ka West jong la jong. Eastern West ruh ïa nga rakha hangtei. Nga kheiñ beit ka Eastern West ruh ka dei ka jong la jong. Te nga kyrpad u seri eh bad paralok jong ngi. Kumba ju long. Lada phi ai jingkyrshan ha kane ka, kyrshan ha kane ka game jong nga, ba long ba ngi ïoh shisien shisien la shisien shisien te la ten. Bad nga trai phi paralok phi pam ha kumno phi lehkai ka game na ka por sha por. Te nga trai phi la shai phi la tip haba te la phi lait por te kyrshan lem ha kane ka shisien. Namar ka bun ngan ong ïa phi, ki khynnah tang khyndiat, i map ka la sdang lut. Te kiba kwah ïa ka lucky draw phi lah ban thied noh, ïoh phi duh ei, ki bit tang 200 phi ïoh ei ïa ka brand new Alto lane ka pisa 3 lak, nangta ki scooty ki don haduh lai tylli lane ki pisa ki lak sanphew bad shi lak shi lak ki dang don na bynta jong phi. Te sngewbha ban thied tang 20 tyngka, wat pynsep ei, ïoh lehse ka dei ka bok ka jong phi. Ka la poi kane kawei ka dohkha kaba heh. Ngin ïohi ka jingïakhun nangta na shiliang bad ngin bishar kane ka dei ka kharim, kumba nga ong ka dei ka kharim. Ki dei ki kharim. Ki dei ki kharim, ngin ïa peit ka don katno. Te ai u tiket, ai u tiket, ai u tiket. Te ai wan lam te wei ni pynthok lam dia. Ba phin ïohsngew. Hooid nangne ruh ngi sa pynbna, tang ba ka la ïa la leit nangtei. Namar ba kan kloi ka kam na ka bynta jong phi. Namar ïoh lehse ka dei ka nosib ka jong phi. Tang ka jingslem ban poi, kynduh noh. Ngim lah ban ong kumno kumno namar ki sien ban ïoh. Ynda la poi ka san ngi lah ban nang thied ïa ki tiket ba ka dei kaba thied hok ka dei jong phi. Bad ka jingkyrpad ka long kumne ïa kine ki paidbah kiba wan shim lane wan thied ïa la ki dur. Hooid na ka liang ki nongpynïaid ki la leh bha bad ka kam. Te ïa ban check pynïaid kawei pa kawei ki dei ban khlieh lut beit ïa ka hok jong ki paidbah kiba wan thied ïa ka lucky draw. Te ïa ka lada kut ka por la shai ba ki nym pynlehkai shuh lane ki nym die shuh ïa ka lucky draw, hynrei tang ban khlieh pyndep bad sa beit ban pynlehkai ïa ka lucky draw. Te ïa sha ïa kyrpad lypa ïa phi lehse ha ka jingdon ki slip ha ka last minute. Ha ka last minute ki dei ban ïa sha khyndiat namar kata poi na dei shatai mynta por 2, 3, 4 minit. Kata poi ïa tai minit ba ïa sha ïa kat lang ba ki nongpynïaid. Parong, parong ïa jut na. Sing mana mi pung de ma, parong ba mi ni. Ni ïa pra mi paidbah. Rung na tu bar khling bar. Tel. Bar kertas na di rung na. Dong kamra na scooty, dong kamra na Maruti, dong kamra na scooty. Hynriew, lai, nod. Ïa, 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 ka sabika ka phi hynrei dei ïa. Wan la thikna i la isi isa. To i la wan poi ngin ïa peit mo. To shem, shem, shem madan, shem. Guys, pyni ha khmat paidbah, pyni lang ha kane ka kamera hangne ruh, khnang ba ngin ïoh pynlait hapoh YouTube. Pyni beit sha paidbah, pyni hangne hapoh kamera. To, pyni beit paidbah. Tang ban. 5577330. Nod, u la dei u number. Te ba phi wan khwai noh phi lucky draw. Shu wan phi lucky draw ine i bah. Phi dei sdang na ina. Na West, na West, phi ruh nong West. Tangba ka shnong ba. I ba la rong trai ne i ba. Ïa. Te ba ngam pynslem rai ïa phi ha khmat u paidbah pynlong katne u don hangne. Rai ba symrai namar ngi buh artylli ïa phi ba phin shim da ka kali lane da ka pisa. Rai ba ha khmat u paidbah khnang ba phin ym babe hadien habud. Phin shim da ka kali ne phin shim da ka pisa. Ngi ba duk te kham la ka pisa. Sa! Ine i ba i ong ngi dei kiba duk ngi kham lah ban shim da ka pisa. Te ai ka pisa shane ngan ai beit ngan pyni beit ha paidbah namar ba ïoh se ba bun ki briew mynta ki kren kynthoh beit. Ai ai pit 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 pit. Oh, pit pit. Paidbah, ha khmat paidbah namar ngin lait ba ka shah kynnoh kumne kumtai. Kane 50,000. Te ba ngan kti, phi hun ne haba ka pisa ba ngi la dep pynñiew ha shuwa ba phin shim. Phi hun, to, kato 50,000. Kane 50,000 la long 1,00,000. Kane 50,000, 1,50,000. Kane 50,000, 2,00,000. Kane 50,000, 2,50,000. Kane 50,000, 3,00,000. Te ka pyrkhat ba shahi ba phi tu gun shim ma. Ne, la pynjot ïa ka bok ka nasib. Ta.